Pinle kumno lada syapan ya klat hagi samla kebab i pila i pa. Kacingnya klat samla ketika wei kebenta kebagi samla kentai bat shinrang. Kimat aga jing em. Kelam da keno lane kedau kudi ya katau jing shinrang lane jing ki kentai. Henry halaka jong ka jing syam. Bat kacing ya kendu kimat. Hakata kacing ya light lane kacing ya klat chi samla. Bat bun sin habaya light samla kaju penlong yiki samla kentai bat shinrang ban snowsi. Ban kuslai bat yam bat donut naga banta kacing it baladuno. Bat kawe lele kabakam snowsi shu haga jing ya klat samla. Teng haga jing telot ki jing mut jing perkan. Ki ngom no wat hagi boar jong ke kiar lane ki drugs bat pen sni wat ya kacing em. Bat kile ya kene kenang ban pen kemen lane ban pen klet ya lade. Ya kacing it baladuno. Pen ban kene ke ek baro kam shamla ban pen klet da shisha ya kita ki ek baladu. Bat donru ki samla haga jing telot jing mut. Tang naga dau ke jing ya klat lane ya lait samla. Ki poi wat shaka kam bam ya hap. Teng ki ot pen mensawi lade. Bat donru ki bapoi shaka kam pen kut lane susai ya laga jong ke jing em. Hooi kedai ban snowsi habadu no ia ke jing e ke bangila shon shap aka donun. Tang ba ka long pat ka jing bakala ka bakrau tam. Bandi da ka kiat ki drugs bat ki wei ki jat jing di ki ba pen sniu ya kamen. Bat ban suicide tru na ka banta ka kam ya lai sama. Kani da shisha nga keren ba ka long ka pop ka ba shir khai. Bat ka ba pen jat dalade ya lade. Te kumno ngin le habaki samla ki jongi ki pan ya klat. Hakapor baka jing e jong ushin rang lane ka jing e jong ka kintai kala shon sham haka donot bat kala san kala mer bha ka jing e ban lain na kine ki ek baro ngi don kam ban le ya santli ki benta bat kata kalong ka benta ban ningkong e kalong kiar na ka bayalang samla khna namar kane kan penjot arsha ya ka jing em namar ladaya lang samla khna nyimpan nut setia banyak tu ai ipa ya kata ka jing it ke bangilayate kumta lada syapan ya klat hau lane kasamla ngin sa shu sngow si marway banyak tu ai ya kata ka jing it ke bangiladu no ngim nuan ngidang shepting namar bagakarta kadang kena kumta ha ka jing tolat badang kena ka jing mut bunsin lada syapan ya klat samla ka penlong banle kulmar Bat ban le iki kam ki bam ya ha. Kumta ka jing yalang samla bam biang por. Kam long ka badai. Kia rai rai dam. Ka benta ka baar ka long haba ki samla ka bangi ie. Ki pan ya klan nangi. Kenang ban light na ka jing snowsi bat kuslai jong ka jing em. Ya tho ha imei ipa ya kata ka jing jaw baro. Namar imei ipa. Idei ki nong aimen sim ba jantam Bonsin haba kaja kum kanye haka jing em kaba bonsin ni kloi ban yetu pen ban ya ki parlok haka jaka ban yetu ya imei ipa ken mau ki parlok ba ie ba ki parlok kin omla ban aimen siem kin omla ban don hajan kum ba imei ipa idan ba di aimen siem namar ya imei ipa pimla ban bu bujli daki weipan kabenta kabalai kalong hadin bangila dep ban yetu ningkong ya imei ipa kala dei par ka benta bangi ladangi kwa ban ya thu par haki parlong ka bangi ye ya jan bha laningi ju ya share ye ki kamba kerpang laniki kamba secret jongi umta ka dan kam bangin ya thu pat shwa ban ya thu to da jet ru ye ki parlong ba phin ya thu nang ban lai na ka jingle ran hadin namar ha ka jinglong brio menta ngi biang hadin ngi kla kabenta kabasaw hakapor ya klat samla kia rai rai dam ban sngap ye jing rwai ya klat samla ne ki jing rwai snowsi ki bakran shapang ka jing ya kalaj samla namar ka jing rwai kala ban penkta ya ka jing em nuksa menta kum ka jing rwai wei la shet ibait ibathyang kum ka ni ka jat jing rwai hakapor ya klat samla kia ban sngap ya kata namar balai Bakum kine ki jat jing rwai snowsi kinang kenton shushu ya ka jing snowsi bapai donut jong pi ha ka donut ka jong pi
kum ta ya le ban sngap de ki jing ruai ba ai jing kemen la ne ba ai jing tengen nuk sa kum ki jing ruai niam ne ki no ki jat jing ruai ki ba ai jing kermen ba ai jing tengen ya pi kabasan ka benta ka ba khat duru ka dei ka ba don kam tam e baha ka jing em ka jongi bangi dei ban le kham tam e ha ka por ya khat sama kum ta ka benta ka long ha ka ta ka por ken mau ningkong e ya ubelai ha ka jing duai namar ka no ka jing snusi ba khlem don ya ubelai ka penlong yangi pan yalam baklawat ya ka jing em jongi Henry ka jing snusi ka bangi ken mau rengkat ya ubelai suki ka jing snusi ka jano namar balai ubelai usop span ya ka jing mong ka donot jongi dagi ti ke badon bor ki jong u kumta haba kino ki jing kuslai ki wan ha ka jing em duai shwa ya ubelai nang baga jing em kan light na ka basa kama na ki eg baro compare ki parlong aga no ka niam pidan ndrei ubelai hi dei ubelai jong ki niam udei ubelai jong nga jong pi paro kumta shwaban penkot tangkawe kentin nga kwa ban keren bujli ya ki jing e bat ki jing kuslai jong pi haga jing em jong pi daga bor jong ka jing duai